Sorkar ka jungi kala ai isnan yangi yakni ketika ti ni kerpanjur ya poro ginong tre jong ka health department but ginong tre ki bari peji ko kya ha ki private institution ba kinshim kabu ya kani kajing ai jong sarkar but banum sngam ya ki kubor hamsaya chani stai ki ba filai i mangala ong menchua hapor dang sedang covid ki ong batang sio ni ur ofin kelon bon ki bo kelon ki nyap ngi klami kita ki ke but ai you ni inject ki ong na ba yo filong kum ta long tang klami ki ni ke ngim dei ban skap ni but ke ai ka jing start ka ba la ai happy ka ba yedei ba ko ka kya ka ba phi ai ka la she ki pat nong chong snong benon kam ye kata but what let ngap ya ke ai ka kubor ka ba pamdei ka jing shisha pidei ban su thu ba sarkar ka ai yangi ka ba bhatam but ngim dei ban don ka tu ka jing sngo ba ke ai ka ba ka ai ka sarkar ki dei ki ba ishan khmat khangni kamdan ka jing ishan khmat the director health services research Dr. C Lindam ladap ai mission director jongka NHM Mr. Ram Kumar ladap ai ngai la dir ladap ai rasidap ai mental mentan nak kentai ngimdan jing su feri namar ngi su thu shai bakani kandai kajing yada ini bat lada ka yada yangi kamut phi finlong kajing yada yaki wei namar nafi kanam spread chikwe but kiwei ru kinum la ban pen safreng kajing pang shafi bat ngingit scam ba hakini kisi banwan bagani ka jing ai tika kadang ya cha sha baru kini wan lang renti ban ai kani ketika ban pen pau ya kajing show ngau syariah scam haka ai ka ba kilalap kini ki start scientist ki jungi keleng saudong kamtam nang ni na po ri India ka ba snai kini ka vaccine